Indiat menta ngin yapet syapang kawai ka kantei na kejala asam kabala viral bah ha kini kisngi kham tam ha kejala asam bat ha borok kawai kari India bat kumju ha po US ka arshita phukan kadai kawai na ki kantei kejala asam kaba la pawa ha po social media ha kini kisngi kham tam ha po Instagram bat la YouTube lani khot ye jaka kum ka baby doll archi bat dang hakini ki khendiat sngi la yu i ya kedur ka arshita bat ka kendra los hapo Instagram akau jong ka arshita ba kiasan dorlang ka kendra los kadai ka kanthai rang ba bejuak haki karkhana jong ki film dakai hadian ka jing yu i ya kane kedur Bayshon lang ka arshita bat ka kendra ki khubor kila sapreng state bha ha ki social media bat ki brio kila abu jingkili hatu ka arshita phukan kan sarung ni em sha ki jaka jong ki nongsna ya ki film dakai bat lamiru ka jingtho ha ka ba ka arshita phukan kala ong ba kala yo mensiam bha na ka kendra los bun na kinong pendan kam social media kila kena bun jat ya ka arshita bat ki ongru basyan ka arshita kan sakalalong kum kawai na ki kenthai bapa ha ki film dakat ka arshita ka bala YouTube kum ka baby doll arshi hapo Instagram kadon kendai ar nyauke ki follower jangka hapo Instagram kapau bha hapo Instagram namar kalabu ya kidur bapong ki jan balengkot bat ki video ba iskuin la yu iru ya ka arshita baka kersan ya ka Royal Challenger Bangalore RCB ka IPL arhajan arpusan bat hadian ke jing kena bunjat ha ki social media ka arshita phukan kala penmi ke jing tho jangka hapo Instagram da ka baong baki brio kila bishar stet bat penmi ke jing tho balam ler bat kala kenta juru yakini kejing kena persaya ka henrai kejing im basisha ka arshita phukan empat la bentip sai hadian kejing mi kedur ba kayasan lang bat ka kendra los ka bejuak ha ki film rang ba